Welcome to the PBSL channel. Perlok mentang adon sesnong lejong dekat bang adang pek kaya mobile marwai ngadang pek mobile ngalap ya ke video kebala isang sot bat isaj met ado kata-kata bat hakane ka video ngasotuk syai bakane kadai ka jing nyobeng bat ka jing ban beng jong kini ki mendari ya kini kasih ki jong pitep ki kamai pisa leng bakane kiyo supply ki kini ki jingbam baki syat kiyo di hakaleng sodong jong kaneka jaj benreu ka jong ni hakaleng ki jaka khamtam ki nong kendang baplikim tip ai habang apek ya kene video pat katno unsol katno uban beng ule beng ula tip bahaya kini ki jingbam endi ki kasih ki jong ni takada usyat jingbam dakaba ujelia ya ladena sentur dakaba uyuk dak kejat ha kini ki pliang babu jingbam kini ki jingle jong une hakaleng ka jonga ngamdon ke jing sotemen bat lada dia bakane ke video kadai ka bamanga ngan yu imar khmat klempep ikine dikar ngan lek dak kam ka batinge hanrai nga shui ya kane ka video ngam tepat ka sedang hai ngam tepat hai kane ka jaka ka bamaki kile hanrai ling bajong kane ka video yu iniksa ya ka jing yu inuksa ya ka jing syaban beng kepala palat ado kata kamong bat ka jot ka pra ka mensim ladangi pek akum kane ka video kumta ngabu dak jing ketukan pam ba ngide ban ailat no iki para kasi lajong kibala don kabor kabuit kabor bakila ban siat jingbam kan itu ipi hasnong jongi haparyong kadon kawe kacaka bagi kasi jongi kisiat ya ki jingbam kibala longkum kini dikar nata kidon pat kiwe kicaka bagi siat daki kasi ki jongi ban kini ki jingbam ba siat kini dikar nyimdai ban thit lane nyimdai ban pam makan ne ka jing syam sol ka jing syam le beng jing syam ban beng sampai pi ya kan ne video kumno pi namdai basuang tang mangan pi kumno hakali na jong ate ngesno ba kum kini ki dikar ki basuan nyu beng ya kan ne kari ke jongi haman la kapor idon kamban penduk jai ka sendon lada kidon kamban seng hakino kino ki kam ngidai ban pej benia hakino kino ki dong ngidai ban pej benia ngidai ban lek pej benia man kapor karo kom siat ka jongki karo kom lek ka jongki kile khud ni am ki siat bahan am kile jibeng am lada lek jibeng kumne ngam sngau ya hak kublai sibun perlok kadai ka bang manga ngakwa ban penpau ya kai ka bagadon mesin yang saya kendo ban ai kublai ya pi ki viewers ki bala education ya ka channel jonga bat ki bala subscribe ya kana ka channel jonga dang subscribe cucu bat share ki we pat ki perlok ngej nang ne sikmat ki video ki ba internet bat ki item ki bangan satap kublai sibun